ka jing I teng ka dawa ya ka jing knya ka krautam ka khana jong u manik rai tong bat ka lingma kau ka balong ka khana ha ka ri u nyutrap kalong ka wei na pedang kum kita ki jing knya halor ka duan jongka tang ki khmat jong uta ubayu ilut ya ki e baro ki yo I ya ka ka belajar ha ka takamit ba khi ka eryong ha ka jing trap ka ba kenja u manik raitong ka dei ka kerteng ka ba ki blai ka la menjur banjar ban tho yu namar ka jing im ka ba jar klam ki lok ki jor ne ki ba haying hasam laju khat yu u raitong ka ba mut ba uduk bat usyempap bat kani ka khana ka sedang kumni manik khun jonga ngan salik no ban ya kendu bat imei jong phi nadu menta phin hap ban yang hi halaki jong ki jat ki jong phi ngadwai phirat ba phnang shambha shamyat tat hadu bangin ya shambyang onda philawan bat ngi balai papa kumta keino se nadu bodang khna ulalong ukhna ubajilu jingpurkhat ka keng ke jingim kumta ha kwi ke sngi ula ong ba nga sngolinga ka keng ke tau ka bla penlong ye ki masi ki jonga bakin kaman kumta ula ong hangta ha kwi ke sngi ka jingim ke jonga kalong kum utu sumbai ubala ra dakal air jingai ba na uding ala da un hap haga khendau ka sei so temo ka lingma kau ka soti koina ka ba bhabriu kala shabe ha masi kertong ubaran hajan hangta wo yarap rap kumta manik raitong ula pitchata bat hangta ula yui kumta marmar ula mare ban yarap yaka kumta ula pakhang na khmat jungta umasi tang deka met suda ha ka sintur ka babut ula yale hangta bat uta umasi kertong kumta ka lingma kau kolong a ki blaze ngob ha ban yada yu kumta manik raitong ula khrwat ya uta umasi bat ula ongru hangta kala byang yu kattu ula ting uta umasi kertong ula phatna bat ka lingma kau kalawan ban mare sha manik raitong manik raitong hangta ula ut namar ka jingpang juga keti kejungu bat deiru hangta ukupit lani blay juga jingi ulayo ban siat yaki artri ki donut da ki khnam ksiar ki jongu hangta ka lingma kau kala iluk bat kala I bhabriu yu nalor bu dei ubriu waslur udeiru ubriu ubabhabriu kumta kala ong o manik da kumno shangan penpau yala ka jong ka jing snungu ka jonga namar ka jing pelat im ka jong phiyanga umanik ula jubab bat ong ba koit kam lele kata kadehi ka kamram jonga kum urang ba kumta halor jong gari ka jingjia kala donru ka je kendu ka kha hadin nangta kasngi kala dasap yang ni le no ngin se kendu pat man la kasngi kali shongkai man bang ye shongkai kapor ka her kamstat ngakwa la da long ka bala ban ye shong kulai lang haki thapnyang jongka umanik hangta ula ong nga I jepi bat ka lingma kauru ka ong ngaru nga I jepi kumta kali phlu ye ka jingi ki chongki da ka ba kali ong onda ngile shong la shai ngin sas dang ye ka jingim ka bathmai kat no thyang ban purkhat ye ka kum ka ta ka khlipmat ki tumman ki ong kerman ye ka ba to ngiru ngin kerman kumta ha ka wei ka sngi ka wei ka ruteman kalawan ban ye kendu ye ki kmi ki pa jong ka lingma kau kumta kala kali ban ong ba imei ipa jong phi ki don haying ho oj snob ha rung se ong ka lingma kau kumta kala kran wei bru hangta bat kala ong nga sngolenga ka don kam ayukin nga wan hangne na ka benda ka kam ka bekerpang nga ngait kan long ka khubor ka bapha ladangan ye thu ye phi ba usim upha kali ya ka lingma kau ka khun jongi ban ye shongkurim ba usim kai ka ta ka ba phi kuran pek kani ka kerwa ka jongu nga kerman ba kani kan penskam ye phi ya kata nyuma shisha hanrei kumno mo to compare snopha se thu hausim bangan sa aiktin hapo jong ka sitio o philawan balai phikit khia katu kam sham la khia nga shakit hi katni barbor ngala kham slam khindiat bagi bun kinong tung lingma kau khun jonga ki ki babha kin sa jia happy yathu se mai phimut ayu da ka ba phi ong kumta phin sayo kurim da usim ngatip phisngo ba ka dei ka khubor ka babha happy hanrai phimut ban ong ba phidang khna nga ong ba ka por jong phi kala dei ban shongkurim mai nga wat ong phide ban da purkhat bha ka dei na ka bata ka jingbha jong phi hi kalingma kau kala kran weibru hangta da ka ba kala ong ba wo ko mai balai kan le je kumne yanga da purkhat bha shaphangani pat se thu hanga yakarai jong phi ho oi mai
kaling makau kam syamliyo thia watang shikmat ha kata kamit bat kam juyo thia bhasu hakimit ki bahadin kataru kumta kala shong halor jo kata jingthia bat kala purkhat marwe hangta da ka bakala ong ba kumno king ngan shongkurim yusim habangala kedram yala ka jingim ha umanik namar ba umanik uyarengkat bat ki 1000 ngut kisim wow ko manik lada pentip yakini ki jingsisha kumno ngan syat chukore phi habanga tip ba phi it yanga bat phi shania yanga daga donut jong phi baro ko manik ngakloi ban but ya phi shabakut jong ka perthai balai phim yalam no yanga sajngai nang ni hadin kata ga lingba kau kam tre bam tre di isu balai kumne keli ke kemi ngam sngo than jubab ka lingba kau bam sikentin argentin katkum ka dustur ka de ka kamram jo kunyi ban ya penbet ya ka kam songkha songman ba usim ula pha keli ya ka lingba kau sngo ha sapit ma phi ya kata ka lo ka khubor ka sngo tanat tangba kaling makau imat kadon jingwit AA ban menjur ya kata philayathu ya kata haka to ngan sapik manga ngating yo bakladon jingi sawipat I ya kata hanga ngan penlong ya ka bagan menjur kumta ukni ulawan bari kendu ya kaling makau bat ulong lada pin kernga ngan haban takkur ya phi bat pin om yo jaka satya ban bu wat ya laga kliru kay no se mama snobha haba ka lingba kau kam tre ban menjuri ya kata ka jingpa kali hadin ki jingkro ki jingkjor ki basongnya ukni ulas dang saban berngam ya ka kumta ka lingba kau kala perkhat hangta ngadai ban plano ya ki shaphang jong umanik la ka ba imduk bat shaibain bat umanik ban ya ka ba ruspa bat yo burombru bat usim ko manik ka jingsma ka sap ka jungphi kalong kum ki hajar ki jingubi ha ka sngi ka babot haba ka lalik ban ya kendo yu ki umat jongka ki latut balai phiam kumne la jia ayu manik sngo bhase ya lamno yanga shajngai shano shabangi la ban ya shongsuk shongsain shajngai na ga ne ka purthai ba lamwir shuyathu ba hanga se ba I jia ayu ngin sawat ya ki lat gilinti ban plaj ya ki jinge jongphi hangta ka lingma kau kalayam manik sngo bhase ban ong byang sachisin ba phi I kyanga bat phin I satya yanga uru ulo ong kumba ka kalakwa bat kalia thulut ya ki ai baro ha ka bakhadu kai ka ba penlong ye phi ba phin artatin phitip banga I ye phi kum la ka jong ka jing im hi kumno ngan la ban khlat na phi nga ru nga I kumta ye phi manik ngatip bangamla satya ban im khlam ma phi sngo bhase nyuma kumno I mama I mei bat I pa jong phi ken perkhat ye kata kia penbor yanga bangan kongu na snowsi lingma kau lada kalong kumta te ngila de satang bangan ya khlat no bai ngile ya kular ban ya turlang ya ki jingwit baro hatu ngimla ban bat ya laki juban lak hanrei kumno kingan khang kadwar ka lenti la usim to ngedia perkhat bha hapo chisngi arsngi ho oi to manik ong ka lingma kau anda ka lingma kau ka poi saying ka kmi ju ka lingma kau ka ong lingma kau I mama jong phi ila sedang ban ya kran ban ya penbai ya ka tu ka kam ken mau ba phidei ban ko ngu ban ya poi kha bat usim kumno kumta ita imama ila das ngoti kena ya kata kat thadu ba inda le krki ya ki ai baro nga ma ham ya phi ba phim dei satya ban penlong kam kai ya kani lim kumta phin sa sha ai khaudu phisngothu hoi nga snothu ya ka jingmut ko jong phi hanrei phim jula ban snothu ya ka ai ka ba nga ngamut hadin lai sngi kala lik ban ya kendu byang ya manik lingma kau ong umanik ngasuk ka ba yapno ban ya ka ba ngadu ya phi ko manik kumno kengan klat ya ki sngi basuk ki bang ya phlu ringkat ho nga I ya phi ban nga kham sngo kman lada phi shongkurim yusim ubadon bun ki lat kilenti ban pensuk ya phi kumno lada ngin shuya dei kurimno bat ngin pen pau perthai sendon ya kata khnang ban penkut no ya ki jirwit ki jirwat em ka bomla ban long snap ye ka jingpen I jonga bat shongkurim yusim ka porhi kan sapen khya ye ki donut ki bla pat ki jongi kumta hangta ke lia khlat no da ka jingpai donut khublei bat lechsuk manik khublei bat lechsuk lingma kau kumta hangta ke lia penbek ban ye shongkurim no bat usim kumta hangta usim mulong kani ke de sngi ka ba kementam ha ka jingim ke jonga kumta ka lingma kau hangta ka la perkhat bat ong ru hala ka donut ba unjin dala tip ye ki jingsisha baro kalong markhong pong bat nga kumta ka jingapoi kha khlam ka jingye I
kalong thik kum ba syong pen mare thong da ukulai ubadeko usim ula kali ka lingma kau bat ulong kai ka daw ko ba phishule sham le shong jar jar kum ni bat ka dei hok bandu ye ke jingbang jingthang jonga kani ke de ke jinglong ga jonga ong ka lingma kau tasngeng kumno phinut ban ainia kumta phi thrang hi te phi dei ban pun kalano shisndon ya ka jinglong ga jong phi lane ngan hab ban pet mai shawei ong usim philale bakla shibun e da ka ba phila pha klianga ong ka lingma kau ko thei e donut ondang la pha kli thamai byang phin longshu ka mahadei ka jonga ka bha shibun kata ong ka lingma kau ki ai kim sem long satya ka sngotan nat hapdeng jongki philong ka baduk kum ka kso manshwa bat menta phila ruspa saga ipat phirang kwa ong usim ye ka lingma kau la ka balong kso shawai shaar ban ye ka balong mahadei hangne bat phi ong ka lingma kau lai kisnam kelayat phi ka thailingki imat phimsham la don khun satya ong usim kata baro kam sem la dei ka pop jonga ong ka lingma kau wat ki paralok ru ki don ktilang ha ga ban pen kraw ya ka jingbom ya sngu thu jingmut ka jongki hatu kata ka long ka ba shisha ong ka lingma kau kumta ka la don ka wei ka briu ku ble thu ha ka lingma kau ban ong ba ngayo sngo ba hana usim un sayit kurim thamai no namar ba phimsham la don khun satya o kumta ong ka lingma kau ho ken pechane pide ban kun jar tang halade yakata khublei sibun e ngala kular bangan kun tang halade yakata uparlok ba ithap man sim ulo wan kai saying jung sim kumta ulo ong hausim kalong ka ei ka ba ja buram ba usim don kun harin lai kisnam ba ulo ya poikha kumta usim ulo ong ho chisha hanre onle pat kumno ngaladei ban chu sngu hun yamram yakata uta uparlok ulong kamde ka rukom kat usim ban yamram ure ban long ubaki khun ki rayot kin buram yu hooj nga snuthu yakata bat ulong kai ka pidon ban ong halor jongkata kumta utaw parlok ba jan jung usim ulong shong kurim de ka wipat ka ban yo yalagi khun kikti usim ula jubab bat ulong ngalaju perkhat kumta hanre ngam la pat ban sube kumto ya ka lingma kau ban ong klam ki khun kikti ka kurim jong phi kan om khin briu ye phi bat phin sa I ben briu hakmat jong ka perthai ong uparlok jong sim ong kumnongan le haba kumta ong usim uding ubam seiso lade satang ban su pengat bat bret no yu ong uparlok kata ka long ka sngodei ka jingim ka long ka tamang khlam ki khun gi kti ong usim kumta ka le ja ha ka wi ka sngi hadin juga jing yamai yania ga jongki usim ul ong khi mi no om don jakashu ye phi hangne ka lingma kau kala perkhat halade bat kala ong ru halaga jong ga donut nadu bangla wan ban rung hangne ngam jula don ga jingsuk ye ga jingmut ga jing perkhat ka jonga usim omla ban lan ulayale kat bala ban pensuk pensan yanga hanre ngamte balai nga isi ye u hadu kata kata le se ngam long ga Vietnam ye ga spa bat ye ga buram ngam la ban im khlam ga jingi hanre ga jingi jonga baro ngala thelut ha u manik raitong ko manik raitong nga sngo kuman ban mi nangni menta shisin bakala poi haying la jong ki jingmut jing perkhat jongka barabor ki her se u manik raitong kam jumi nalaka jong ka jing ka sam ka jongka ko manik kumno ngan aban klat ye phi kumno ken ngan la aban im khlam ma phi ala da phindang la aban I janga kum ha ki tu ki por temo kata ke ka jingkran we briu jong ka lingma kau usim ula sngo thu yala ki jong ki jing bakala hanrai usngo po ban penbet pat ya kata kumta kwa abaki briu kentip bat ulama hamru ya baro ki sakri sakor ki jong u kumta usim ulo ong bat maham ya lagi jong ki sakri da ka ulo ong ba om de ban tip manu ya kane ong ba ga lech sakai salaying la jong ha ka por ba ngamdon ladadon bat tip ya kane baro phin ya kit kli kumta ya thu ya ki weiru kumta bat baro ki sakri kli ong ho sim on om don batip manu ru ya kane kumjuru ya ki kmi ki pa jong ka lingma kau usim ula maham ya ki ban ong ba ka khun jong phi ka dei hok ban sabe hanre phi dei ban ngap shwa hadu bangin de ya lai san sing kat kum ka rukom ba ka dustur ong ya ka lingma kau ru kumju kumta om don manu batip ya kita ki jing shisha baro bat usim ru ula le jinglek na bak yaledi wan phaying shu hadu kumba arsnam ai manik raitong tip ai ya ka ai ka ja baro nadu kasngi ka baki kli khublai khadu ula im ka jing im ka balong tang marwe ka jingkerman ye ka jingsuk jingshingan kala pulom lod baro tang ka we ka bla penmelan ye ka donut ka bla pat ka jong u bat ka ta ka dei ka syarati
kaba uput yaki sur kaba sngomelung kiba penken mau yala ka jong ka nok sibjat ka jong u kaling makau haba ka don haying kala kranway bru bat ong halade ngadai banya kendu ya umanik bat banya thulut hau ya ka ei ka balija baro lese undang ik bat map yanga man la ka med la penken det thya ya ka da ki sur kiba melung jong ka syarati jong umanik raitong kini kila wan ban penken mau biang ha kitu ki sngi kiba dap da ka jing ik bat da ka jingkman kala pisa bat kala ling a ka mensim ka jongka ha ka we ka met kam syam la yu sngo setia ya ka sur jong ka ta ka syarati bat ka jing thrang ba ka jing sliang ban yu ibyang ya upat cha ka donut jongka ka kham khlan ban ya ka nu ka bor jong ka maryang om don ba tip ya ka ni kumta ka ling ma kau ka lech sha ka ta ka jing trap ka bret jong u manik retong bat haba ka poi hang ta hajan kala yu sngo ya ki sur ki ba sngo melung ki bala me lingba ju ka ta ka syarati jong u manik kumta kala khongo chapo na ka jingpe ju ki thliu ju ka jingkhang kala yo I yo manik bat kala yo sngo ru kendyang ya ka ei ka ba u laong ka jaka thli ba suda la penlong ya ka donut jonga ka bomla satya ban pendapat ya ka kani ka jingem ka jonga kala long kum ka rishap ka bom ju tip satya ya ka tai ka jing jau slap hatu ngan im tang namar jong kata ka jingkerman yaki ei ki bang ngamla satya ban kenjo ngakwa ban yapno hanrei ublei nong thau lo bu yu put bat ula pru jeli ka jingim ga jonga ka bakut kan long ondang la khabrip biki khmat jonga jiunam kumta ka lingma kau kala persang kat bala ban rung jubor sepo jong kata gaying kumta kala yo ban rung sepo bat kala ong manik lingma kau kai ka penlong ye phi ban wan hangne katamit kadei ka ju ka bala penlong ye phi ban pikmit katne ong ka lingma kau jia ne yathu yanga ong u manik bathyang jonga nga wan keng ban pendap ye kata ka jingthli ha ka donut ka chungphi ong ka lingma kau da kumno ong u manik map yanga tose ngria peteng biang ye uksai jingik ula dekut ong ka lingma kau u manik hang tau ong usimpat ki tip ba ki don kam I wei pat bat ka jia khlat ka bala slam kala penlong ye ki ban snuthu ye ka jingdu ka bakrau ba kumta ha ka ta ka shiklip mat kila klat lut ye ka perthai barok ka wei bat hangta ki shamyala deba ki don hapreng jong ka peredan jong ka jingik ka batang arnguthi kani ka ka por ka kementam ha ka jingim ka jonga ladangi laklong kumne menswa ngin jin dal light na barok ki jinge ong ka lingba kau u manik retong ulong klat no ye ka baladap tung ne pech sakmat sha ka bandang wan hoit ka long ka badai ong ka lingma kau hangnu ka badon ka jingi ka beneng ka don hangta a kat nu ka long ka batyang bat ka batyang sisa ka lingma kau ka ong manik snob ha ban kudup yanga nga snob kwa ban kudup ha ki sangti jong phi snob ha se u manik ulong nyuma menta yethu yanga jia ayu ka lingma kau kala yethu bat kala ong ngala syabe namar bang ngam yokun bat ngam judon ka jiade jingmot bat usim ko manik ngasnguthu yala ka jong ka jinglong kenthai le jong tang bat phi usim pat jupen khi ye ka jingmot kenthai jonga watang si sinru kumta ka ta ka jingem ka ba arngut ka jongki kala ya kumta ki sngi bat ki bnai kila yach sakmat bat ha ka we ka sngi ka lingma kau kala ong manik ngala armet menta ka sisnam haki kala yach lach lakum ka sisngi bat ha ka bakhadu shwa ba usim unsawan phai lakhmi lenti ba kan sa khano yu khunlung ujongka bat shisha ka por kala ja ba ka lingma kau kala kha yara ujong khun ujongka usim tang marshu yami ula babe kala ya ka ei ka ba u ulale bat ya ka ei ka bala ja baro khlam bna ei ru ya ka ei ka bala ja ha ka por ba umdon hasnong ka jing perkhat jong u tang suwan phai ka long ban waram pat i ka lingma kau ba pli ngala le banya ka ngan khot no byang ya ka a ki blai ka ei ka ne ka ba nga ngala le babe usim hangta babe usim ya ka jingle ka chung u ya ka lingma kau ula le saying ka lingma kau da ka wei ka jingmut ban waram pat ya ka khnang ban penbet ya ki ei baro utai usim ulawan nginyale kumno usim ulapoi hangta bat ulong snob ha map yanga na ka bata ki ei ki banga ngalale bakla ngada snosi shisha shanu ka lingma kau ngakwa ban yakran batka kumta ki kimiki kpa jong ka lingma kau kilong ngiru ngi snosi shibun kadang krup thya ye ikhunlung bat kam man ya thu satya yangi u ei uta ukpa jong uta ukhunlung ujongka ikhunlung kai kata u ei banut ban le ye ka kum ka kam
ngan sakmi ya kata ong usim kili kran katu ke depor bat ha ke bakadu ula ong ba katu kat ni kadai ke jingle bi jongahi pait ba ka lingma kau ke deban poi ha ke duan ke jonga ha ke por janmit ke deban wan ra langru ya ukunlung jongka tos ong ki kmi ki kpa jongka lingma kau hang tai ke lingma kau ke deban lek phai byang se ke jings Hashwa bakan mi nalaying ka lingma kau kala kuran wibru ban ong ba ngam tip ka ai ka ban wanja hangi nadu menta hanrei ngala kloi ban penkre ja kat baja usim ularung sha katai ka jaka ka badon ka lingma kau bat ulong lingma kau tong ne klatno ya ka bala dabaro par ya thu hanga uai ukpa jong ukunlung kalingma kau kala jubab bat kalong ngala semai bangan ompla ya kata hanuru tat hadu ba ngala jan ban dukut mensim to kata ngala sngutu ngan sawat i kata dala dehi bat ngan sarai la kumno ngan le ong usim ma phipat phin salong byang ka mahadei ke jonga onda ka jingle nyam penkhut ye ka klim ka bersi kala dap katkum ka dustur ula kran kumba baro ka perthai ka dei ka jongu hangta usim ula khat yu sangat bat ula ong sangat khi perta bat penbenah ba baro ki rangba kin ya poi haga lempung dorbar haga porstap haga tai ka sngiyo ka banwan ki deiru banwan ra mar sijur ki kat khun kum tau sangot uralek bat ula perta ban ong ba kum bala pha la hukum do usim to ya sngo to ya snap baro baha ka tai ka sngiyo ka banwan baro usin rang bru ubala mi utman utmo udai ban ya poi baro ban ya lumlang haga por menstap haga lempung dorbar uwei pa uwei udai ban wanra ru sijur ki katkhun uwei ni ki rangba ulong ka hukum ka basno phla sisa banle ayu mo kita ki katkhun uwei pat urangba ulong tharai usim usno thu hi ya ka ei ka ba ula hukum kumta ha ka sngi ba ka por ka balabu baro ki rangba kilia lumlang haga lempung dorbar kum bala hukum menta ngin ya sedang no ong usim kumta ula sedang bat ula ong kumni ka mahadei jonga kala kha ya uni ukunlung senrang ubang ngamde setia ukpa jong u namar ba kala semai ban ompla ya ke kerteng ukpa jong u kumta ngalade ban syam ya ke jingsisha dala dehi kumta wei po wei ne phi ude ban wan ban pen i ya ki kat ha ude ukunlung lada don uno na pedeng jong pi ubade ukpa jong ude ukunlung snob ha wan shakmat bat yathu hanga ya ki jingsisha baro ngakular ban penkut no hangta bat omdon jing pensitom hanre ladanga syam dalade hadin on sa ai ka saja ga bakrau pi menjur ya kata kumta usim hangta ula ap sipor yodon manore mano na pedeng jogita ki rangba kibare ukpa jog utau kunlung imat omdon to ngenes dangno ulong uwei hadin uwei pat kilawan ban peni ya ki jong ki kat ki jong ki hanrai nadu ubru uba ningkong hadu ubru uba kadu eru usim syam layu isatia ya ka dak ka baula kemilinti ha uta ukunlung kanite ka bomla satia banlong kumtau la ong ukpa jong ukunlung don satia batngi hangni hato don manu ki badang pep hangni hadin ka jing sap jar ka basipor kalami ka kentin na uwe urangba da ka baula ong ba satang umanik uto uraitong pimut ngam tharai phi ba ka jingwan ka jong u hangne ka long ka badon kam kumta uwe urang ba ula ong ba philipin jari baro ki rang ba kiriban wan hangni kumta usim ru ula ong nyuma khilai khat yu u ban wan hangni tos im kanrat ong uwe ni kita ki rang ba utai umanik ulawan larkam ayu banya penlut por kai hangne na ka benda jong u vriu nga tengan lek no phi uwe ne ki ula ong ngaru ngan lek no sa uwe pat urang ba ula ong hoi ken ngaru ngan lek no bat ki babun hang ta ki ong ngaru ngan lek no namar kim syam la i mentoi ya kata ka jingwan ju umanik raitong maria poi umanik raitong hang ta uta ukunlung tang mar suyu i na jngai ula ong papa bat kani kala penlengo ngan ya baro ki badon hang ta bat hang ta hamar ba umanik raitong ula pen i ya ki kat ki jong u kumta shisendon uta ukunlung ula pen i ya ka dak jong ka jingkman bat ka dak jong ka jing snob ha umanik raitong o dei da mame penban manik na baro kini ki rangba ong usim nga kubur bangalong kumta bat nga dei sisa bat tang mangahi ubadei ban kitkli na kapata jong gare ka kam ong umanik raitong
kumta usim ulang hangta kumbang la rai bat menjurlang ngan penmena menta ya ka saja ka badai hok bansha kumta hangta kita ki pajba kiliong wow ki blay umanik bapli sa chisen pat usim ulang knang ban om pencelur ya ka klim ka bersih hapo jong ka hima ka jonga ya umanik raitong on sa sempat da ka bajur bha hapdeng jong ka jiyo bat ya ka ne on sa pendap ha ka tai ka sngiyo ka bansawan medon ban ong halor jong ka ta manik hangta umanik raitong ulong nga khamla ka ba yapno ban ya ka ba jaburam sya yanga bangan terwa da ka wipat ka rukom to melak ban terwa ong usim bat hangta umanik ula terwa bat batai yala ka jong ka jingsyak pensitom da ka doknut ka bakya ling makau nga smai bangan omle benshu yepi ukun jong piru un saklang bat ngi ki lek penjak thai ja jram no yaladi ong usim tos ong ka ling makau nadu kata kesngi ka ling makau kam syam la yo thya ti knasu namar ba ki jingmod jing perkhat jong ka baro ki her sha umanik raitong hangta ka ling makau kul ong khun ba i jonga ukpa jong phi un sa sha thang bat pen om yo isu yi wat yam se ngin saya kendu pat yi kham hadin daga jingyam skosi hangta kala ong ko manik balai da kumno ke nganla ban pelaj yepi ngadai ka dau jong ka jingsyak penyap jong us klam artatin ula kela ka bamut bat ki sngi basuki ap sakmat hanrei ngamla ban ban yu ki bat ka jing penram ka jing yatiblam kan yai snok hanga ong ka ling makau ka jing pen kre ya ka jaka ka manik retong unsa thang yeledi kala dab ban pen kre lut bat ula wanru ha ka por ka bala byang bha baro kelia pe da ka jing snabjar katba manik retong udang aiding manik retong ulong sim kenrat bat baro kibedon lang hangni ngadap da ka jing sngumu ba phila sha yanga ban yap da ka jing yap ka banga ngala jithi bat da ka ta kan penla yanga ban penkhut yala ka jing ka ba pop ka ba Vietnam na ka ka jing jong ka lawe da ka ba ya lingba ka ding nga kermen ba ki ba kum kini ki kin om jesu lanu ha ka ri hinyu trap ka jungi ong manik retong paim kapor kalapoi bangan khabrip no jiunom yalaki khmat snobha namar kata ban ai ya ka jingkwa ka bakhadu jonga ban yu yala ujong ukun bat bando ya usatang sisin haswa bangan yapno to phila ban le kumta ong usim bat ya unu khunlung lawan ra hi de ka lingma kaw ban ai se umanik reitong ba undo undai khadu yu kumta ula lek ula do ula dai khadu yala ujong ukun bat uta ukun ru daga jingkman baka jingrki ula yo ban kman khadu haki pne jong umanik raitong haswa ba uni yapno hangta umanik raitong ula ong yala ujong kun kumni kun thap mensim ba ik jonga ngan lek no nagani ka perthai shim yakane baro kabangadon ba daga jing isen jogi blay kin sa sumar sukar ye phikun nga snow side mat banyap nga kwa ban na kapta jong phi hanrei on le pat kumno khublei om don lat shu ong umanik retong nang taw la phai shaka lingmakau bat ulong lingmakau shong suk shong san nyat no ki tu ki umat na ki khmat jong phi khnang bangala ban lek da ka basuk sumar ye u ba unlong urang ba man rang ba khublei ngan lik no hooj khublei ong ka lingmakau hangta ka lingmakau kul ong ngas ngu thach ngan lek no ho bat hangta kala kran wi briu da ka bakala ong yanga ban long satang na ka bata jong khun hanre ngatip don gi banri bat sumari u ngate ha lani hayap ru ka jong manik ngan long sisin bakala don marway kala ya lempat bat ki jing perkhat bat kala raikut da ka jingmut ka beskam hangta kala ru ya ka ta ka jiathu ka bajrong shapang ka jingim jenjar lajong ka kirpat ba ya ukhun jong ka deban riban sumar bha ka pen pauru yala ka jong ka jingmon snobha ka jong ka ban yap ringkat bat manik retong kumta hadin baro kita ki jingtho jong ka kiladap kala aibuin khadu yala ujong ukhun ngak thang ko khun kani ka long ka jing aibuin ka khadu jonga yapi ngamla le shu ka por kala nang herstat hanrei to buin khadu hadu ba pendangya hishon kala ong kala do khadu yala ujong ukhun
kublai ko kun ngin saya syampat haga perthai ka bakhamba onda ka jingyat linti jong phi na ka ne ka perthai ru kalawai ka jingyat ka bakhadu e jong u manik rai tong ha ka ne ka sla perthai kalong laisin laiwat saudong na kata ka lawarding uda put artat ye ka sur basngo melung hadu kata ki bala penslei ye ki khmat baro da ki umat sudah katno ka jingpa jong kata ka syarti kalong ka basngo thang hadu kata la snow kumba kata ka jing sawa ka bathang baro ki badon hangta ki snow kuba ki don ha ka weipat ka perthai hadin bola dab ban put ula si ya kata ka syarti ha ka khendau tang si sensi bat ula no pum ha kata ka lawarding ka bala pensngau si kthang ya baro ki bala ui bat ki bala don hangta ki babon ki badon hangta ki la yam bat ya jau mat da ka ba ki la ong manik oh wow manik bapli hangta kim pat syam la kendit benru setia na kata ka jing perkhat ka basnusi bha ka juki kat ba ka lingma kau kala tur syakmat jong kata ka lawarding bat kala kiuru joj salor jong kata ka panat bat hangta kala ong dala ka mon snobha ngan yap ringkat bat u manik raitong snobha penri sumar yu khun jongi bat pen syamru ya ka khana shaphang ka jingim jongi ka bangi ngra ino sedin sange ong usim hangta kala ringko pum hapo jong kata kala warding banyalong kawai bat manik retong kala pertaru hangta manik kala warding batangan kala bam ya ka mat jongki klam da ina watang chi sempi na ka long renyang jongki hanre ya ka jingi jongki la tenju bat la prang ha kata gading kadami ru nang ta kum ka wei na pedeng juki jingi ki banelatam ha ka jitu khana pateng jong ka jaj menru barok ka wei uta ulum ubahalor jong u ka ja kata ka jing thang em yaki hadu menta menela tip yaune ulum da ulum raitong katu ka nipor hadin ha kata ka jaka lami ki sit ki bagi tenat jongki ki long da khongpong ban penken mau yangi ya ka wei ka jing sisa ba ka jing i kala ban pen kala khongpong ye ki ai baro kumta ka ne ka de ka jitu khana saphang jong u manik retong bat ka lingma kau khublai sibun ta thadu bi kendu ha ga weipat ka video